Hoi kidon kipor giba pis ngau duk bor. Hoi kidon kipor giba pims ngau tenat ban let jeseng. Kidon kipor giba pims ngau mentai ro ban let jeseng. Kidon kipor giba kawan ka jing telat ka bajur. Haga jinglong jing em bakan jaman sim. Henrei hagi bakum kita kipor. Pidan kamban yaine. Kamut setia namar ba wan kita ki ai baro pin jingai no belai pinam trek show ban lek jingeseng ban lek Bible study. Henrei pidan kamban yaine skam. Compare la pis ngau tenat nam ngau tenat. Compare la pis ngau yok bor nam ngau yok bor. Compare la pis ngau shirham la ne pis ngau pejak ngau datha. Pidan kamban yaine skam. Namar ka Bible ka ong ujisu hiu ong tang kiba yaine hado gabakot kiban yok lai em. Bun sin ngaju ong yapi. Ka Bible kam ong tang kiba klan kin yok lai em. Tang kiba don bor men sim ken yo lai em. Ai ngo yo belai, bau belai us ngau tho ya kata. Bagi babon na pedeng jongi, ngidon ki jing telat ki babon. Henrei ha pedeng kita ki jing telat. Uong ki ba yaine ken yo lai em. The young scam yaine kot jing mot ya chaprang syakri yo belai. Bakata ke de bau belai ukwa yangi. Te tongin ya sedang. Ia kena ke subjek kabangin ya keren mentakabir. Ngan ai pi kena ke subjek kabatamai. Kalong ke subjek kabadon kam kabadai ban ya keren bangin kamtam ha kabasdang jong une usnam bangin yo ban penbet ya ki jingmot jing berkat ya ka donot jongi ha kabangin ya lenti yau no snam barok si snam. Tongin thok kum ne. Ki jing khang lat. Ya ka jing san. Ki jing khang lat. Jing khang lat. Ya ka jing san. Ba Ganja mense ki jing khang lat ya ka jing san ba ganja mense hi ngilayat na we usnam sha we pat usnam kisngi kisnam ki por ki bnai gilayat bat kilanang yan ki yaksta henrei habangi pai shalaka jong ka jing em. Kumbalapan kan mau mentah dai teman basan zaman. La arpau tali lajan dap kisnam. Lajan arpau tali kisnam ngalawan ban ai Bible study ban hikai kaktin ke jong belai ban ai ka jingbam makan zaman sim ban besar ya kaktin jong belai hapadeng jong fi. Henrei ka jingkeli ka bami galong la arpau teli kisnam ong baik gomta hadok kat no bangilasan haga jinglong ka jingem ka bakan jaman sim hadok kat no ngilasan haga jingem ka jongi ka jingyadei batu belai tingin ya keren ya kana ka bentangin nam ya keren syuk ya ka jingsan nanrei ngin ya keren kam tam ya ki jing khang lat kai ka bakhang lat yangi balai bangim san kibabon na pedeng jongi ngim san haga jing em bakan jaman sem ini apa ya kita ki jing khang lat ke de syaming ini apa ya kita ki jing khang lat tongin ya keren sywa ya ka jing lam perang menta kata yo jing lam perang ngin ya keren ya ka jing lam perang thok kum ne ban he ban san hagamet ban he ban san hagamet kalong karukom bala bubek
ya ublay. Full stop. Ban he ban san hagamet kalong garukom balabu bet da ublay. Tongi habagi pai syaga jingsan hagaliang jong kamet. Ngiyoi baka jing he ga jingsan hagadika jing em ga bakan jado kadei karukom kallo kadei karukom balabu bet balabu renti da ublay. Pigi kimi kikpa Phim dan kamban ong ye kikon to he to san. He no lane he kaloi. He san balai me mak san. Rei kikon jong phi. Ki he bat ki san. Wat la da phim ong. Lane phim ai hukum. Phim ong ai ro. Ki he bat ki san nagamet. Bat ndei tang bagi he kisan hagamet. Ki he kisan ro haga jingmot ga jing perkat. Ki he kisan haga jinglong haga jing sngoutho bat nadong syadong. Om dadon kam ban pa mano. Hi. Kata galong habangi pai syaga jing em ga bakan jadok. Next line thok gomne. Habalapen empat ia kamen sim balayap jongi. Haba lapen empat ia kamen sim balayap jongi. Koma. Kaya kebaca. Ngidei ban san ban he bat ban kot. Ngidei ban san ban he bat ban kot. Shadow ka jinglong renyeng ukris. Full stop. Dah. Katang kalong gajing shisha. Habalapen empat ia kamen sim balayap jongi. Ngidei ban san ban he. Bat ban kot shadow kajing long ren yang ukris. Sengap hang to. Habalapen empat ia kamen sim balayap jongi. Pi kajingnya per hangne arjat ki Kristan. Sijat kini ki Kristan ki badang sa hagapop. Ki badang yap haga jing em bagan jaman sim. Sijat kini ki balaim kamen se. Kajing em kamen se kadai namar bakilah kelang kabamot kila pediang yau Jisu. U Jisu u balong unong pen em. Ula pen empat ia kamen sem kabalayap. Kabas ngausi kalong don bon na pedang jongi ngilong Kristan tangba kamen sem jongi kadang yap. Ngidang yap ngempat yok mat ya kacing penem. Shulong Kristan tang daga baya bot teneng. Lane shulong Kristan tang kanam. Shulong Kristan tang namarba. Kadai karukom lej jinga seng pule ka Bible. Duai bat kum tatar. Henrei ka jinglong bakan jaman sem kadang yap. Bat syam pala yok mat ya kacing penem. Namar kata ka jing yap bakan jaman sem kalas dang naduk per eden bau adam bat ka im kela lepop layap ka jing yadai bat ublay layap ka jinglong bakan jaman sem bat kata kala hiar pateng la pateng nadu adam ka im hadu kini ki jok ki jongi ki bamenta ten le kum no ban pen empat ia kan gaman sem balayap daladeng yenam la ban pen em
ki briu ki namla ban pen em ki compare haduk katno ki briu ki bakrau ki bastat ki riu stat ki riu knau dan bala ban pen em ya kan dega mensem ka balayap dan kam ya unang pen em ya Jesus Christ balong nong pen em wan sya ka perthai ban pen em pat ya ka mensem balayap bad anda kata ka mensem balayap kala im ja ayo ka he bad ka san ken kahe bad kasan kata gajing he gajing san jong kata ka mensem hado bakan dapoi syaka long ren yang ka jong Jesus Christ kapamot hado ba upri upoi syaka kata ka benta jong gajing long rang ba ha gajing em ka bakan ja mensem te yo kumno rekumno don ngapdeng jong pi kiba kan ka mensem tang ban em ro 4 em dang yap te kumno phen he phen san na ka jing em bakan ja mensem haba tang ban em ro 4 em kumno en he kumno en san tang ban exist tang ban don ro 4 don kumno en he en san te ka jinglong Kristan kam don jingmot Tidai namar kata kadau bangi hap ban yalap ban yalap bangi ong badon kam ban kelak kabamot don kam ban pediang yo ciso lada don na pedeng jong pi haga ne metro kibalap bat kibasyam yalade bakan ne ka jinglong mensem kadang yap syam 48 em ye pi don kam ban pai syo blai ban kelak kabamot ban khot yo ciso banong trai ciso rung haga do not jonga penem ya ka mensem balayap jonga thau thamai ya ka jing em jonga banang ne syakmat ko trai ngan san haga jinglong ka jing em bakan jaman sem ken mau bahaya kata habangi pule ya ka sithi sege Efesus sau lenong de khot bakat lai ngidang dep ban ya pule ya ka to namarba kade ka thim women Sunday jong ka ne ka snam baladep tongan pule biang saisen sau lenong de khot bakat lai hang ne ka keren tat onda ngiyok poi barok syakata ka jinglong ka wei ka jingat bat baka jong ka jing tep yo khonu blai hadu ka jinglong rang ba bha hadu ka jing theo karen yang ka jing dap u Chris kata ka jing san jong ka jing em bakan jaman sem kalong hadu bangin nak kot ken syaka jinglong rang ba ka bapura haga jinglong bakan jaman sem te kata ka dei ka jing san haga jing em bakan jaman sem kata kadai kapama ngabat mapi ngisan haga jing em bakan jaman sem sashi sen nga ong bia lada don na preng jong pi ki bas ngoto ya lade ba syam 48 em ya kaman sem jong pi don kamban khot karpat ya jisu ba on wan haga dok not jong pi on pen em ya kaman sem jong pi bat anda haba pilamat ya ka jing pen em hangta pensas dang ban he ban san suki chai ken mau ya kata bat kan ne ka jing he jing san haga jing em bakan jaman sem ro kam dei satya ka jing he jing san ka ba kendet marsin kela kabamot marsin pediang yo jisu syu he syu san no kensan kam dei komta kadon kajing kasimpor suki chai kaya kapor kidon gibakam kloi kidon gibakam simpor kidon gibaslam kata ka syong ha ka jing pendem bat ka jing IT ka jong bat ka jong pi ho belai ten rei ngidon kam ban he ban san kumbang alaong mene bahaga jinglong bakan jadok hadin balakha kikmi kikpa kim don kamban ong ye kikon to san to he don kamban koman don kamban ong don kamban le kumno henrei kadehi karukom baki he kisan man lagasni tiaga jing em bakan jaman semro enda habala kapat enda habang ngila kelak kabamot ngila pediang yau jisu kadei karukom bangi hab ban he ban san haga jing em bakan jaman se telada jaba uklong uba pilaka lanik ikon jompi ba pilaka lada jaba em he em san pi hab ban lek doktor
Banwat ya kadau, badanda habalawat ya kadau lalap ba ini kelong galak banlong malnutrition. Galak banlong namar ka jingbam bam ye ki jingbam ki batai bam yo ki jingbam ki batai. Galak banlong namar badon jingpang ayur ayu ki don ki dau. Jong ka jingbam sngat bam pelong bam he bam san jong itu kelong. Haga jingem bakan jaman semro kalong komta. Ladap him san haga jingem bakan jaman sem. Kabamot there is something behind. Bahapan wat ya kadau. But we have banwat ya kata. But hakane ka subject, hakane ka benta ka bangi keren ngin saya poi kita ken ki benta. Tongin tho next line. Bansan haga jinglong bakan jaman sem. Tho next line itu. Bansan haga jinglong bakan jaman sem. Kamut ru badai ban long ki Kristan ki basai so. Kamut ru badai ban long ki Kristan ki basai so. Full stop. Kamut ru badai ban long ki Kristan ki basai so. Ki Kristan ki basan haga jinglong bakan jaman sem. Ki deiro ki Kristan ki basai so. Uding ubam tip ban he ban san kumno unla ban sai so. Uding ubam lese lada uhe usan ro henrei umdei ubakot ubakya don ka aire ka ai ka baduna hao. Utaro umla ban sai so. Don na pedeng jongi ki Kristan I kumbangi la he la san kata ka jinglong baken jaman sem I kumbangi sngat ni pelung da jinglong baken jaman sem tambang ngem don so pi kata apat ro ka dei ka jingyap he don na pedeng jongi ki kon kabalang don na pedeng jongi ngilong Kristan ngong biang sai sem I kumbangi he ni san ha ka jinglong men sem I kumbaka biang kata ka jinglong men sem Henry anda bisyar ya kisah apat ngem sai so. Tika don kadau balai bom sai so. Yang ngabat ya pi latung bagin long je basai so. Tongin ya pule na ulukas khat lai lenong. De kon riu hadok kandai. Kaparsi uding dembor bom sai so. Ula keren ya kene kaparsi. Uwei ubriu. Ula don uding dembor. Ya uba ula thung haga berisok jauh. Bat ula wan wat so hao. Te syam ai. Te ula ong ya unong sumar berisok. Hakmi kine kisnam. Ngawan wat so haune uding dembor tingam syam setia to khat no ya o balai ba penlek no airo ya ka kendau udaya thu te ulaong hau ko trai to I ya o sah kan ka snam ro tat ondangan ti saudong ya o ban ngan aisbo ro lada un sai so te bah Henry lem kumta men sakhet no yo. Pi. Kane ka keren ya ka jingem Kristan ka bom don jingsan. Ka jingsan ka ba shisha, ka jingsan ka ba koj ka ba kya, ka jingsan ka ba pura, ka jingsan ka ba om tang karen yang Henry bat ki kam. Namar une uding dembur omdei setia ba usa baik iren yang ibalengkon. Henry une uding dembur hadin balatung ya o ulahe ula jerong ulasan bat karen yang jong utau uding dembur ladei ban yokso. Naduk karen yang haduk karta ladei ban yokso no utau uding dembur.
Henry utrai jong gabri man ba uwan ban khaitso ban watso nang ta julap bat utau ding dembor chu saiso lakato kanesna ulaong ya utau unong sumar beriso utrai ulaong ya utau unong trei jo yo syakri jo pamno yo neude open with kai bam space kanega kendau ne sapai kai kanega space hang ne pamno yo neudeng ban thung pat dawe baduta usyakri ulayasaj banong kenrat ailat yang abangan sumar yo samentaga senam nganti saudong bat ngan ai sebo yo le se unsa saiso next year lada ngaladep le komta lada usaiso next year kamot kalabiang henry lada saiso ladai ban pam no yo pi kane ka keren shibun ya ka jingem kristan jongi ki kristan ki ba jerong tanggaran yang ki kristan ki ba bon tanggasnam ki kristan ki ba syupu tang nabar ki kristan ki ba haba ki wei ki pet ki yo i yangi bangi jerngam kisla ki jerngam Henry anda haba ki wan wat so nangi ngem don so ai roe kane ka jing san kane ka jing jerong jau neu ding dembor kamdei ka jing jerong ka ba shisha ngamot banong ka ba kot ka ba khia bat kamdei ka jing jerong ka jing san ka ba pura namar ka jing san ba pura kamdei tanggaran yang jau ding dembor Henry ka de ka jingla jau ban saiso Tahaga jingem bakan jaman semro kalong kumtaken. Habangisan haga rukom gabakot bakia. Habangisan haga rukom gabadei haga jingem bakan jaman sem. Ngideiro banlong kibasaiso. The next line ngin tho apat kumne. Ngiyo i bakat don ka jingma gabakrau lada ngem saiso. Ngiyo i bakadon kajingma kabakrau lada ngem saiso kadon kajingma kabakrau lada ngem saiso ngila dep yo i dang mentang ya pule hang to ba lada ngem saiso lada utau ding dembor saiso wat habala ais bo yo te sakhet no yo haban pam no yo penyap no yo te ngila yo i kato nangta ujisu pat hau yones khatsan dekhot kaba ar ujisu ukren daladehi haga dekhot kaba ar katanat baro bahanga kabom seiso ungorno bat katenat baro kaba seiso uklat ya ka bakan yo seiso kambon pet ye itu katenat baro bahanga kabom seiso ungorno kam ya per naka ei kabangi ya pule mene ya uding dembor kabasa ya kata katenat lane uding bom seiso kalong baik satang ban pamno ban otno ban andala pam le gumno kalayap ban andala yap satang ban thang penlong ding yap ban set jing set ban thang hat pe hi manga bat mapiro kabasyepting kalong balada ngilong ki kristan bom seiso kabasyepting kalong bayo ba ensa otno yangi bat ka jaka kabakut kanlong haga dujok ding kabasyrkai lane lada kamdei hang taro kabakut ke jongi kanlong ka jing babe kabakrau ngin sasyu sti ngin sasyu terkhong ngilak long ki bom ler kam la bread no la ot no yangi ngin long ki bom ler kam bat ngimpoi shano ro
Tedai namar kata-katau. Ngihap ban ya keren. Kadon kajing kanglat. Ya kajing san gabakan jaman sem. Ngihapan wengno ya kita kajing kanglat nalade. Ngihapan penken riak no ya kita kajing kanglat. Kibakang yangi. Bangin la ban saiso. Lem kum ta ngong biang saisen. En on no yangi. Bat kabakut jongi kalong gabas ngau syirkai. Namar ka jingkot ka jong belai yangi kalong. Om tang bangin syusan karen yang. Om tang bangin syuhe hakarta. Henry ka jingkot jong belai yangi. Ujisu haba ukot yaki beriu yaki senran jo. Wong to ale wan bot nadin jonga. Ngan penlong yapi kinong tong beriu. Mdei tang ban syuya bot yanga. Henry bab hidei ro ban long giba seiso. Pidei ban long kinong tong beriu. Haba hukum yaki senran ban le yalap. Uang yaki senran, dapen long senran ro yaki. Sengap. Kabamut kitu kibanget hadin. Haga jingyalap jong ki senran, haga jingyalap ki apostol. Kitu kibanget. Kidei ban seiso ken kitoro. Lemda ki seiso. Kambiang kata. Ka jinglong Kristan. Mengabat mapiro. Kala asyai kenar. Baka jingkot ka jong belai yangi kalong. Ngidei ban long ki Kristan. Kiba seiso. To khaddo las ngintok gani ka paragraf ka baong kumne. Baro nangi. Baro nangi. Koma. Ngi kwa bansan haka jingem bakan jaman se. Ni kwa bansan haka jingem ba kenja mensir. Ni kwa bansan haka jingem bakan jaman se. Full stop. Kidon kidau ba giba kanglat yangi bangem la bansan. Kidon kidau ba kiba kanglat yangi kiba kanglat yangi ba ngem la ban san do mdon iweiro nangi kiba kwa banne hajo si hajo ban long kumjo si kumjo ban nam san haga jingem bakan jaman sim henrei baro nangi ngikwa ban san haga jingem bakan jaman sim henrei kidon kidau ba kibak hanglat yangi bangem la ban san tengin saya keren ya kita kidau ba ki ei kita kidau ba ki bor ki bate ki bakom ki jingwit ki ba penlong ya ukristan ba umla ban poi shano haga jingem ka bakan jaman se yawan jing yaseng andala wai jing yaseng lek sheying nang ta andala dei biang ban lek jing yaseng wan jing yaseng biang lek biang sheying wan jing yaseng lek biang sheying kumta si kumta ka jingem ka telon anda habadon program ban pulis dang dan program ban itu kana dan program kumne kumtai pendap ya kita ki program anda habadai ban yarwai kuaya lane yarwai ai barakot pendap ya kita ki jing syakri banda dei ban lek sa delegates district presteri lek kumta tertel kacingem katelon kumta si kumta kacingem kisnam ki yat bat ki telon kumta henrei anda haba bishar pat ya kata kajing long kajing em ha kajing ya dei baru belai ya kata kajing long rangba ya kajing san ya kajing syampang kam tame ya kajing long kabas kem kajing long kabar riu belai kabas shisha ngap yo bangis ngotu bakala habangi keren ya kajing san bagan jaman sem
kamut setiaba enda haba pisngau thu bah ka Bible pisngau thu bah ya ka tien jong belai kamut setiaba pilasan na ka jinglong bagan jaman se ka jing ngau thu bah ya ka tien jong belai kalong ka badan kam ka jing syampang ka tien jong belai kalong ka badan kam bat kadai shi benta kum kadak ba pilasan na ka jinglong bagan jaman se Henry kajing san bakan jaman sem, kadai kajing em kabar riu belai, kaba don hanga badapi banginang riu belai, nginang riu belai, nang riu belai kat banang mi kisni bat kisnam. Kata kajing long riu belai kaba don hangi, kata kain kadai kajing san na kajing em bakan jaman sem. Kum bangilaya keren menne. Hadu ka jingdap renyeng ka jauh Yesus Kristus. Habong hadu ka jingdap renyeng Yesus Kristus ka keren ya ka jing riu belai. Namar ban keren ya ka jing syampang, ya ka jing tip ya ka ktien jong belai. Ki briu ki bom riu belai ro ki tip hi ya ka ktien jong belai. Habala pule belai mtip. Henry kata ka jing tip kamdan jing ya so apat bat ka jing long riu belai. Ujisu ula keren syaya kata uang pijit bahaya ki jing tho pipule bahaya ki jing tho pipule bahaya ka ktien jong belai pimot batharai hangta kadon da kaba pitip da kaba pijit benia hangta pinyo ya ka jing em kam don hangta ha ka jing la jong pi ban tip ban syampang ka ktien jong belai rei ka jing em kadai haka jing la jong pi ban pendam ya la ka donot ban long ki baru belai baka jing em jongi kanang yasrim kat banang mi kisngi banginang long ko muciso bahaba ki wei ki pet yang abad ya fi kinam yo ikan tang ya gajing start ka bangidon ya gajing pena atlet ya gajing syampang jong gajabeng ka jongi Henry habaki wei ki pet yang abad ya pi kin yo i ya kajing babreo kajong Yesus kata ka de kajing san basisha ha kajing em ka baken jaman se pila ban mat ya ki jing pila ban mat ya ki jing le ki jing tenju ki wan klem kot ken mau ya kata ban long ginong bot basisha jong Yesus ki jing tenju ki wan klem kot don kito giba la ngau jenjar palat baki ngau jenjar kini ki jing ki jing tenjo gibawan balai kini ki jing balai kini ki jing tenjo katne don gibaong bau belai mit yanga don baong bau belai usun yanga ngapersyang ban le ya kamonjo ngapersyang ban syakriyo ngapersyang te ban duai ban im tip riu tip lai ngakiar ya ki ki jong kan ka pertai nga im ngale ka moncho henrai balai kini ki jing ki wan komne ngamla lak syu na kini ki jing kawe ya den kawe don ki baong bau belai it yang henrai kan mau ba kam dei kumta ki wan kita ki jing dei namar ba pi it yo belai ba dei namar ba u belai u it ya pi baka pensisha bapilong ki kon ke jong belai ki wan ki jing dei namar ba pi klan haga jinget ki wan ki jing dei namar bau yo iya pi bapila nang san nang he nang san haga jinglong mensem ki jing ro kinang wan haga jing em jong pi namar bapila san pila klan pinang yo bor ban yale ya kita ki jing te ai bangin yang scam hapdeng kicing kendo gi babon chat jong kacing em ba ka bangi bu hakmat jongi kalang bangi dei ban kot ken bangin san bangin he bangin sngai bangin pelong bangin po ngin peng haga jinglong kacing em ka baken jaman sem te tau belai on kerku yangi ngin ya sange no shwa hangto bat haga ni kata yau ban wan ngin sa sedang ban ya keren ya kida